kasngi ka arpo artri unaitung ar hajar arpusau ka ongi film kala Pyllait Paidbah ya ka Jingrwai ka pala kerteng Shata Shaba Pindon ka badai ka Jingrwai na ka film Besli kane ka film ka bansa Pyllait Paidbah shen ha kane kasngi thoding ka arpon ru tri unaitung ar hajar arpusau ha biju cinema hall ha Shillong ya kane ka Jingrwai la rwai do ba shan bor trang bat ka samla dafinia Santa Fe karshan lor bat lashna penwandur do ba ton nongbri la ak pat do tung shop uba lastuns imli bat ka puron ka Jessica nongrum ha kane ka jingyalang Pyllait ya kane ka Jingrwai la pelong ha jadi restaurant ya ka balawan man Pyllait Paidbah do rang ba snong ka snong maudeng uba Rexon warjeri ha ka jingya don lang usamla mang akor nongbri u producer kane ka film kiteng shop ki puron lembat kiwe de kireu pau khman ni kopor ayah ngala sebelum alhamdulillah ke ketika play kembali gaya aku play distinct no ya babo nalu producer di director inong Shata ates apa film Besli aku men pakai film kenya yo bab nalu upload baru ki Pak Budi film ini yang akan sang jom ke cinema hall. Ngi kinong kendong yang dan kaman penihap dai kisau dong saukun ki penihap ingi. Shisha sona sentiu ya habot pi. Teshim ladadang don subaya habot pi depan ngan ailut. Ni ngau kum aktor sindi dai. Ngati ngam don cimut syuk pi lalong kum kataridap bala sarang. Pi haba sarang kile kum no. Kishut ha banda pernai badan nep telar. Ki kentian jong pi. Ki pen kelapar lok. Wat di kinong shun. Kaktian ka bat hiang tam. Bat kaktian ka bat thang tam. Ki ong kaktian ka bat hiang. Ki ong kaktian ka bat thang. Shikentian lada pin pa. Chi junong ya pi ngan ken ma. Berkat ni ma pi. Kano ka jingper, ka jingim. Uman ki bar udon bor. Gan ai ke bainang. Tamak sandar ka kani ban payeng la syai klam kanu kanu jingja. Dil san bawa ajar. Silak tengka ganai. Tamba penting kena ba. Ka sandar ka kani ban payeng nak basok. Pilatim ya ka singi ya ubnai. Pilala berai dalade ya lade. Tangba tetep ya karai ka ba pipishim. Kam dai ban pen pe ya ka kriak ka jongpi. Ne ban pen dekut. Ya ustar jonga. Good shot and changa ngang yai what you pee